Urang ba balai pu asnem u balong ru ulong kami jong ki arngut ki khun ulale ye ki kam bomman bashir khai persha ya ki dkhot ka yeng kasam ha ka ba ulaksi yap yala ka jong ka tengah hakmat ka jing saki ki khun bat ula penyap ru ya ki arngut ki khun ha ka yeng ba ki sa atang shi kamra ha ka thain ka nong ba lokunu bat ula I sendet ya ki met yap ha ki lai sngi lai mit ba usa hadin ba ki mi kami ka jingsma ong ki polen nen kasngi. Uni ulong kepada ha ki kam boman ki kam penyap breu la itho kerteng kum uram lagen. Kat ba ka tengah jong u ka ba ulaksi yap la itho kerteng kum ka joyti ka ba lai posnem kerta halor ka jingsu ba jong u ba ka don jing ya iej bat uwei pat ushen rang. Hadin ba ulaksi yap ya ka ula penyap ru ya arngut ki khun badang rit. Kapayel kabahndus snem kerta bat u anan badang lai snem. Haka ying sakwai batang shikamra bat om shem ladon mano manoru bantip shaphangani kakam bomman jong o ban pentip shakipulit. Kani kalajaha kathan sarawan nagar jong kanong ba loknu ba kisa ha ka dong bi jehor uram lagan ula yapoi kha bat ka joy ti ha ki hinyau snem tam balala lami ka jing subas niu jong u yala ka jong ka kurim ba ka don jing it bat uwe pat ushen rang kani ka jing subas niu kalayalam ya usha ka jing yaken at bajur baha man kapor bat shadu upod jong ka jing shim jendat ya ka jing im jongka kani ka jing ja ka basngutrim kala jaha ka arpo pratrik uleber ong UTS Singh Deputy Commissioner of Police Sound